Jia ayu ya ka FIFA World Cup menta usnem dakaba ki player ki kwah ban leit jing kloi pat ka tournament kala kelalong ka red card festival kap deng soba pi ki parok ki bisngau tanat ban page ya ki video hakane ke channel haka jing ialehkai benikong jong ka FIFA World Cup menta usnem kata ka Mexico persya ka South Africa hakane ke jing ialehkai ka Mexico kalayo ya ka namjob dakaba kelala ban penlim ya ka South Africa da ar lanot Henry ladangi pai pada kane ke jing ialehkai kane ke jing ialehkai kalalong kum kata ka red card festival dakaba ka red card ka kambon ban ya ki gol dakaba tangah kamit ke besau kendai orang ialehkai abden jong ke South Africa uta usit hol ulayo red card persah kabit beprapusau so away biang orang ialehkai jong ke South Africa uta utemba swani ulayo biang sakaway ka red card waraswa ban bai artar ke jing ialehkai kata kami di kendai pau plus R seorang ialehkai jong ka Mexico uta umontes olayo red card pan penlong ikan ke jing ialehkai pan yo hadu laiteli ki red card pernah ka benta kiwe ki rang ialehkai pan yo ban ialehkai haka FIFA World Cup ka tournament ka bahetam haka history jong ka football kalong kata ka dreams come true hendai kini ki laingut ki rang ialehkai pat ikumpa ki kwah leit jing kloi kumta kila yo red card per kila syak suspend ha ke next game baladang yanu jor pat ke FIFA World Cup jong usnam arajar at puar haduk bandakut ke FIFA World Cup kata haduk drup sauteli ki jing ialehkai gio tang sauteli ki red card henry menta pat tang ha ke jing ialehkai ka benikong kila yo haduk laiteli ki red card Tengil aban ong ba ka FIFA World Cup menta usnam kalong kumpa kadai ka WrestleMania lane i kumpa kadai kata ka red card festival bagi player gila yo hadu laiteli ki red card tang ka jing ialehkai ka baningkong jongka te paralog kane kalong tang kata ka kubor penbira syapang kane ka FIFA World Cup nomor ki jing yo hadu laiteli ki red card tang ka jing ialehkai ka baningkong jongka te paralog menta kaski tang kine ki video ki bakendiat tela da pisngau tanat bersengap ki kubor sport war klik subscribe je kane ke channel pa pilak ban yo ya ki video ki bangat sepedmi pat kum juru kum kadak ban support pat ban iing kristian ya kane ke channel kublai shibon